Ïa ka Behdieñkhlam kaba shisien shisnem ha ka aïom bad samoi lyiur la sdang ha Jowai, wat la ïa ki rukom lehniam kiba pher la sdang naduh u bnai Lber. Ïa ki saw sngi ka Behdieñkhlam ha Jowai la sdang naduh ka Pyrsing haduh Muchai, ïa kaba ka la neh saw sngi lynter da kaba pynkut ïa ka Nohrot ba la shna itynnad da ki dong bapher bapher ha Aitnar. Kane ka lehniam ka long ban pyndonburom ïa ki saw ngut ki shipara, kata ka Bon, ka Teiñ, ka Wet bad ka Doh, ïa kaba la ngeit ba ki la seng ïa ka shnong ka thaw bad ba ki shong ki sah ha u lum Suyong. Haba phai sha ka tynrai ka Behdieñkhlam, ka kdew ïa ka jingwan hiar u khun Hynñiewtrep Hynñiewskum, u Hynñiewsah, u Hynñiewsung, sha sla pyrthei lyngba ka jingkieng ksiar ne ka tangnup ka tangjri. Dei ka Bei Ramaw kaba la sei ïa ki dieng ki siej ba jyrngam, ki khlaw ki btap, ki syntiew ki skut, ki phlang ki kynbat na ka bynta u Hynñiewsah. Kumta ha ka Behdieñkhlam, ka niam ka rukom ka leit ruh sha ka Bei Ramaw, u Syiem Pyrthat bad ruh u Syiem Lakriah, uba la ïalam ïa u khun Hynñiewtrep sha sla pyrthei. Ha kane ka lehniam Behdieñkhlam, kam ïoh ne ka siej pasiej ma, em kawi ka bynta lehniam ka ong ïa ka siang ka pha. Te kaei ka jingmut ïong kane ka siang ka pha, wei kaei dei kaba leh ïa kane ka siang ka pha? Siang ka pha ka man kawi ka bynta kaba em kam duh, wei ka bynta kaba nyngkong duh hei to, hei ka niam Behdieñkhlam. Te jingmut ïong kane ka siang ka pha to, wow, e bam e dih shisien shisnem ïa ki sangia ki saret. Neibhah hei jingngeit ïong i wa to wa heipor Behdieñkhlam ha kine ki soo sngi ki leh ïaw. Waroh ki sangia saret ki wan li peit li ïoh ki. I em kam i e bam e dih ki, i bam i jooh bam ki man ka sngi. Ha kane ka siang ka pha, kata da ka jingmut ïong ka siang ka pha. Dei mynta ïa kane ka siang ka pha man kaei dei kaba leh ïa ka lane kam kaei ka man bei kaba leh ïa kane, perform ïa kane ka bynta sa? To, ïa kane ka siang ka pha, da leh ha ïung, ka ong i ha ka ma ïung, ha ïung Blai ma. Te kiwa ïa u leh lane ka kchu ka siang kawa pyndep ïa kane ka niam ka rukom. To, du kitu dang hi, lane du kitu dang hi ka kchu ka siang kawa ïoh da ka kynsai ka pangrai. Ka don ruh ka bam sapha na ka bynta ka ïabam burom na ka bynta ki kñi bad kiwei kiwei ki tymmen longkur, ki sangia ki saret, kiba la bam kwai ha dwar Blei ne ki tre ki rot. Ïa ka Behdieñkhlam yn pynlong ruh ha ki Raid Chyrmang, Raid Tuber, Raid Ïalong, ïa kiba la tip kum ki Soo Lyngdoh. Kumjuh ruh yn pynlong ha Raid Mukhla, Raid Muthlong, Raid Sohkynphor bad Raid Mynso. Ha Shillong la pynlong ruh ïa ka Behdieñkhlam ha ka 9 tarik Naitung, sngi Ïew Mawlong, ha Seiñ Raid Shillong bad Seiñ Khasi Mawkhar. Ïa ka Behdieñkhlam ha Jowai yn pynkut noh ha 11 tarik Naitung 2015. Dei ba sngewhun sngewsuk ka pyrdi ïong ka jingïakmen lang ïong ki khon ki riot, ki paid ki klang, khamtam hapoh i pynkhreh ïong Dolloi chirup ki Khaso San nongshakri niam. Ba ne ka sngi toh ka sngi nyngkong ïong ka niam Behdieñkhlam, kawa khot ki ka sngi Pynsing. Kawa ne waroh shi sngi ha waroh ki kmai ïung, ki ïung Blai, ki kynthai bun kam ki, hei u i ïa ka chylap chylliang ïa kitei ki warim ki wajah, ki da man ki sangia saret, wa da ïa wan lang ki, da ïa shim bynta lang ki, hei u ïa pyndep lang ïa kane ka chad ka kmen.